Upasim ko jaga try. Upang kini jaka ukta eka mesim ka jingi mo jingi way piway. Compare lalagi long kumno ka jingi mo jingi re try eight pelat ingi. Try eight pelat ya pi way piway. Ibu so kini ka so jaga ni ka jing pasawa kini jandit. Inyo ban mani try ni pon bagni ka jingrwai bahu. Me don hangne. Ingat bau try jisu don kini jaka. Abo try bagni kini jaka. Try ukta eka mesim ka jingi. Abo try ukta eka mesim jingi. Kapan kendu ia kami sim jungi kakta ia kami sim jungi bagi nyawan pai show try nyawan IT ala de show jisu te lalagi don kat hapren jaga jing pangro uplay nyawan pen khia lalagi don hapren jaga jing klomar ka jing jungi try nyawan pen bed nyawan pen jam lalagi don hapren jaga jing slosi try on ai ta ka jing man ia ta ka jing sok kami sim jungi abangi roi play jisu krisken Abang dua, abang ikut kerpari kertas ngejong oh, udan lambat ngi hajan, baru kita ikut jingi ngejong. Kabang ruai kini jingrwai, aku abai napreng jongi baru ibe yos ngong ni keso. Ina IP na desho try ni apo, baru try, wana po jong hak ni apo, ikut kerpari kertas ngejong try. Medon hangne. Medon hangne, medon hangne, atra. Skor kerpari kerten jo trayong. Medon hangne, medon hangne, medon hangne, atra. Sisa try medon hangne jaka. Oh, medon hangne, medon hangne, medon hangne, atrai. Sisi medon hangne, medon hangne, medon hangne, medon hangne. Dilutan syade Ungisar jingrwai Jom dilut pelan Mewan ban pelan Mewan kia Mewan ban kia Medon hangne, medon hangne, medon hangne, medon hangne, atrai syamai medon hangne, medon hangne, medon hangne. Shade
cry, hallelujah. Oh, the chingari kakachome. You know, pangin kya. Agar pek to Jesus.